na kita kijing tre shitom jongki baro ya sngau mena saufinyo teliki snem jingat lenti kejong iba jalan kleng hagabai la ya trot ya kadieng kamau ban pelong om tang ya kalong ye long sem bante ni kham tam bante ya ka balang ka belong ka met kejong kres hakni ka shnong ai scam ka belong mena usok ning kong jong ka balang kejong kres hakni ka jaka lo shakri jong blai bla pen pau mena ai scam bagi jing tre ki mati ki jong hi kin yai ne hapo jong phi ki long dien ki man dien susu shaka ktien ki jong blai ka long mena bagi ta ki jing tre shitom ki jong hi ki num long le no ai upol pun kin mai ki prabangai ki badan kuren wang wanum klet ya kini gawai ku ki bangai how cross Yesu bagi jing tre shitom jong hi kam julong ko balen no ai how try ka sei lo jong so ha ka ayom ki jong ka ai skem usok lo pau ha kini ka balang ka badan hapo den hang ni le bagi shaki jong blai le bu kon jo iri kum jo ubla IT ya de shaka kam ko jong try naga ba ple jimut ha ka kam ko jong try uta di usok jong jing tre shitom ko jong u shushu kilodon ki wei pat ki para ki be tre ya ka kam ko jong try ai skem menta i shong thai ha ka jing shong thai ka ba tengen shisha ai skem ka men sim ko i ka dap da ka jing kmen ya ka kam ya ka jing tre shitom ka ba i la tre bagi bakam shong thai shishu lani ke jing shong thai ka bakam krau shishu ka ben yok ribu trai long bah kata ka jaka ka ba in lai no ka jing pang kam dan shu ka jing yap kam dan shu ka jing slosi kam dan shu ka jing jaw umat kam dan shu bagi ta baro kila kut no ka yeng ka sem pidi ban kemen habu trai ushim no ya i namar arbnai men shu habangawan ngayu i ka jing khia jo ka jing stom ka met ki jong i ngayu i ya ka jing stom ka badan ka met ki jong i ngayu ka jing khia ka jing a ka met ka phat ka jong i men ba nye shong wat ban duai imla wat ban shong thia ka jing thia ka jong i henai ha preng ka por ka babit ka babiang ublai la shim no om tang ya ka jing pang ka jong i ula shim no ya ka men sim ka jong i namar lai ka men sim ji ki bangai hau kristu kam nei ban shong sang ne perthai namar ka ni ka perthai ka ri tang ka yeng shong basa ka ri tang ka yeng shong basa shipor ka bang ha ban nei no ngiru iwe ki badan ha ka ni ka por biru ki khon ki ksiu ki jong ba jalan klen hagawi ka singi pinha ban nei no ne ke ba pi ha ban kle ka long ngala ne man ya shem yi pa ngala ne man ya shem yi pa hi ngala ne man ya shem yu ni shakri jong trai na mang ngai ya ka ni ka wai ngai ya ka ni ka wai ba tin ki jong blai ka ong da ke jingai la pen em yang ni da ke jingai la pen em yang ni da ke jingai ka jong Christ Yesu halo ja ka tin pna mai scam iba jalan ibala yang scam ha ka jingai ka jui hado ka bakut ka ong shakri jong blai men na ngai scam indon ha ka yeng ka jong trai ha ka paradise ka bo Yesu la kular yo two way udah kai halo jo ka tin pna haswai ka bo unyap na wang nado pa ni ka sngi men long lem bat nga paradise ngai scam ka jing kular ka jong trai ka lor kat ye ba jalan nu kam jo manado ka ni ka sngi ka be le phai no nang ni slap thai in long ha ka paradise ka jaka shong thai ka bo trai ula le pen kre ya ka jing em ka jong i ka dei shisha ka dei ka jing em jong ki bangai hau Christ Yesu bon sien ni perkhat ba ka dei ka bakut jong ka jing em hanai yang ju ong ya ki para ki ba i yu Jesus Christ ki para ki bangai yu Jesus Christ ba ki ba i yu Jesus ka jing yap kam dei ka bakut para ayam kam dei ka bakut kam dei ka bakut wanong klat ya ka dei ka wai ka jing yap kam dei ka bakut jong ki bangai ka jing yap ka dei ka jia lenti sha ka ba janai ka jing yap ka dei ka jia lenti sha ka ba janai ka jing yap ka dei ka jia lenti sha ka bom jukut namar ka dei tang ka jing penya klat sipo ha ka ba ubril ha ba ula im hani slap thai kumong Ecclesiastes kini ka met ka baput kini pai sa ka baput hani ka men sim ka ba ublem la ai kini pai sa u bala dai langai bang langai how Christ Yesu kan dekat lem do Christ Yesu neki bom jukut shiki bom jukut namar kita ka daw kalai shika ka jaka ka bom jukut ka ba kham janai ngaju sultanat ban ong kum ni ya ki bangai ki bala yap how Christ Yesu masuk nat ban ong kum ni ba pilale shika ka jaka ka ba kham ba kila le shika jaka ka ba kham ba kila ino ya ka ri jong ki ba yap kila le shika ri jong ki ba im kila ino ya ka ri jong ki jing sosi kila le shika ri jong ki jing kemen kila ino ya ka ri ka batang shipor kila le shika ri bom jukut badang ta ki ni long kat lem bala da manga pi ni langet yo Christ Yesu ha ka wi ka singi ni shem ki ha ka ri ka bo blai ula pen kre ku ki khon ki ksi ki jing ba jalan sa Yesu ni long pi manum sosi kum ki bam ngai namar ipa jong pi pa hi jong pi ibala le no ha shwa jong pi ile chika jaka ka ba kham ba ka ba kham janai shoi ka bangan shong no
ngakok ban bu shu di ni kentin ne ketim ke jong play jisu Ukraine ni kini kentin men bau dong don hasla perthai yala ke jong kisran ke jong o ba ulet sha ka yeng ke bala khlat no Lazarus wong ya ka Mary ba ka Martha wong bala da phalang ngit yo Jesus Christ wadu tau bala yap unyo ban mi pat kani kade ke jinga tho ya ke jimi pat ke jong Lazarus na ke jingap hadir bala tep yu ula dan halum jing Ukraine ba Lazarus sa mi pat hanrai kade ke jing kran ya kalawai ro kumju kade ke jing kran ya kalawai bala da ngira ngit yo Jesus Christ ngiro ni mi pat ako igas ni takna ko ke jingem kade ke jhelenti sa ba kham janai ke bong ong ni pi mene ba ke jimi pat ke jong bangai kam dai ke jimi pat sa ke jing kordet ke jimi pat jong bangai kam dai sa ke jing yap hari ke jimi pat ke jong bangai ke dai sa ke jing im bam jukot baru Christ Yesus ke jing keli ke bang api ke barang im mentang yapan keli la de pat ya sok baru Christ Yesus kolong pin mi pat baru Christ Yesus ni pin lek sa ke jing mi pat bat kata ke jing kordet kata ke jing keli bang yapan keli balar bilang yo Christ Yesus sok kinong yap ke bayap ha Christ Yesus ke kentin ke ban penkot ya ke jing kren ke jong akong ngomni ke jing mi pat ke jong bangai ka ap ha gawe gasngi kumba ula bet ha ka bapot kumta on pin mi pat ya ko ha ka bompuat kumba ula bet ha ka ta ka met ka ba pot kumta on pin mi pat yo ha ka ta ka met ka badan burom iba jalan klen ya ka jingai ha Christ Yesus ngai scam idon ha ka ta ka jaka ka bo try ula kular yi kata ka ke jingai ke jingai kum bangai ha Christ Yesus mal blai un ka khu ya ka men sim ka basa ji ki khon ki tipat bakin yo mana pun baik Yesus yang ngi kilok ke jor ke badan ha ka ka por bangin yo on perkhat ya la ka jong ke jingem ayu ke contribution ayu ke jing slok ti ke jong ha jong phi shau Christ Yesus sha ka kam ke jong kumba iba jalan ha ke jiat lenti ke jong ila pen pau ki mati malai asmo mena ke jing keli ka balang ke jong Christ ke badan ha dan kana mun na preng jong phi ki ban mi ban long ke balong i ban yo i ya ki din jat ke jong ban man snok ti lam i ha ke kam ke jong trai ublai un ku na kam ta ke brom ke jong ko trai ni ai ngo yemi ha ke ke por ke bamanda nếu mà khi kinh thiên thì bà em cái gió mấy cái sông xa hay cái đó nó thì mình